Kisamla, kibalaya ud, kibalaya nam, kibalaya ya chaneng sharum, kibalaya lap, kiparalok, kiparajor, baki khun, kikti joki, kimedan, kikam, kijam. Bad tang iway, tang ar, hendak kibakat sebang iyat, kita sudan tang kita kikubor kiba, shia ud, shia nam ba, kimedan, kikam, kijam. Kita kikam kidi kiba haka sarkar kajongi hi kalapoi haki jing na baka sarkar ru kam yo bor bakan pele kino kita ki project kiba onwan ra ya ki takilat kam pandroi haka jela kajongi ka sarkar kala persyang banon ra ya ki railway kataru kimtre Tikisuang shudei tang kita kilat kiban penpiang shua kilat jing yada. Kita kilat jing yada ayu kan kat ni. Kita kejing wanra kilat jing yada kidei manga mapi. Henry kum mapi layo I hakini kisngi kitu kijing yaki kiba kawai kamat hadin kawai. Kidei kiba ngi kiriu kan thai kiba lawan ra wan penbuhai sinong kat ni ya kiba jela. Kidei hitang kiriu rong ba jongi hi kibala dia ya kita ki raj kumbalakran ni ba arden kidei kita ki sadar kidei kita ki sim kidei kita kirang ba ashnong kibala dia ya kat bamon ya kita ki jakarat ki jakashnong kat bamon bat kidei kita kiriu rong ba hiru ki bam shim lawan ra kata karoi kapar kibala pen du mensim wat ya ka sarkaru kaba temu banon ra ya kita ki project kita ki project ki bangidan kam hakani ke jela jongi kadei kaba ngidan kam shibun ki bakin wan kita ki lat kamai ya ki samla ki jongi tinre kita ki project ki ba ke sarkar kala pelilat yangi beros kat taru kidei kita ki project ki ba onnang kata jur ya ka kamai kaji ka jongi namar bangim dan ya ki boarding lada ka sarkar mentakan ai kita ki skim bangin thiet kita ki machine ki jat bangin seng ya ki kam ki jam ki jongi ondala poi ha bai light amla man penmi ngin siu bai light ne ngin siu bai nong trai ne ngin siu bai dukan ne ngin thiet mar ne kadai ningkong kadai ka boarding electric Shisien bangim dan ya ka boarding electric manu manuru nginum la ban poi shei ru dangi peli ya kino ki kamru tika baning kong kadi kata ka baka sarkar kadi banon ra ya kita ki project jong kita ki boarding electric namar ba kadei kaba kas sarkar jongi kaduk namar bangim dan jingmi larang yuan ra kita ki railway ru kamut kita ki jing dan kam ya kata ka boarding ru ki kita bakin kita baden anu ki kita na kita ki bailet baiwan ki jongi hi ki transport ki tiar kita ki jongi hi ngingat himangi ban siu kita bat lada kawan ra ka sarkar ya kanu kata ka project kat jong kata ka touch ka ba lahun kata ka project ru hende kata ka bailet hang taru kamut bakat nu kan laban ai kata ka company ya ka jela ka jongi hende ka banding kong hi kadei ka hidel project ka ba ka sarkar kala banon ra namar ba niladon lupa ya kita ki umba umsan jong kane ka ri jongi kabala jelei kabala jur uslap bat kibala jelei kita ki wa doit kita ki wa ba ki ba he ki poliur lelei ti
tang ban chupet kita ki wa muat umnot pechu kata wa ngirus yu asngo ki lakit brio kila bam brio kita ki wa ba kita ki bahe bat ba kita ki dei ki jing duna jing tip ha kita ki nong mi khmat ki jongi ki ba ngi jit ya kita ki nong mi khmat da ki ba ompat tebit ha ki jing pulih kata ka bang aku bangat percaya hang ne ba nganum keren ben yanu nganum nyu ben yanu henry ni kwa ba nin yo i ba kata ka sarkar jongi kanda jit ba da kita ki nong mi khmat ki ba lapas ba ha ki jing pulih ha ki ba kila ba kin wanra ya kita ki project ki ba kinda khen kinda dia kinda smuthu ba ki ai kita ki project ki ba wanra ya kata ka roi ka par ha ka jela ka jongi te ka baning kong hi ka de ka project jong ka boarding electric sisin bakawan kata ka boarding electric ka bang yo na ka jela la jong ni yo na ki dam la jong kata ka mot kalawan ka jing ruspa ya ka jela ka jongi namar ba ngila bangin di shabar kalam khuslai ya kata ka jing di kila ya kini hi ya kata ka boarding kumangi layo i baha kiwe kisnem balai kadam site jongi ka jutuna ka jurangat namar ba ka sarkar jongi kala ba kandi shab kiwe pat ki jela dikata ka dei ka jing ai men sim jonga na ka ba yanga ka sarkar pedeng kalaya lam sha kata ka ri hareng ka ba kalaya lam ningkong she kita kidam ki ba kishna ya kita ki hydel project ki ba ki penyo ya ta boarding electric na kita ki wa ki ba kim dan watang ki lum kum ki jongi ru kita ki lum ki ba shuyong ngan ki ba shutong phalang derngam ru myo i ki ba shulong lan bitang ta lum ka mau imat don ta mau sudah nama mdan we ru jing thung chupet na jangai kita ki lum ki ba yong de kata ka banga kwa banon ra hang ni kanang bakan num sat ai kata ka jing ra kata ka sarkar pedeng yanga syah kita kiri ki ba kharau jong ko pathai kade ka ri berus pa tam ha pathai ka USSR bat kata ka project ka ba ka pen i yangi kata ka USSR ka pen i bakat no ka syakri ka pendap ya ki jing dan kam ka boding jong baro kari dikata kade ka ba ngi lele ngi long ki ba don bong ba yo ya kata kari jongi ka ba jur ba uslap ka ba ngi la ba ngin yo ya kata ka boarding electric bara saudong ka sabangi phai bat kam dei ka bangi dahap bandai lum kata ka na shawai na kaleng ni shuden na kanu ka jaka ka ba ka tuit ka wa jadi kata ka ba na kata ka boarding electric ka bangi la bangin dia ka sarkar kan sala ban sam yangi ki pisah ka bamon ko masam ki ki ri ka pathai kiri ka pathai ki penlut ka sarkar hadu ya ki khanna ki ba po khat asnem ka sarkar ka lara ya ki bikin net abroad keleng bakin duk yo i kumno ki ri ki kiu ha ka khayi pateng ki kiu ha ki rukom rekam ki kiu ha ki jing puli ki kiu ha baro ki liang bat ba ki kiu shadu she space tika de kata ka ba ngakwa ba ngan ai hang ni ya ka ai ka ba ngala yo ha ka jing im ka jonga bat ka banga pensap ai bat hadu ka ne karta jonga ka syukut no tang mga syathu khana ni ka dei tang kata ka jing ai men sim jonga balada ka sarkar ka sya ashkur ya kita ki jing ai kita ka sarkar pedeng yanga kata kamot nganwan ra ya ki ai kita ki batai ya ka ta ka jella ka jongi da kita ki boarding electric ha ka ba ka sarkar kan la ba kan sam ya ki pisa wat hatu ya ki khana school nalor ba ki yo ka school nalor kirang yo sa ki scholarship kirang yo sa ki scheme ki bakin net abroad nalor ba yo ndai ku mangi nalor bangi li shong school ngidal lut ki me ki pa ki hap trut ya ding kamau nalor ba hap lut na dong sadong ngin lek tanang ni ha yo ru la stom dap sa shu ni hap da khen hap da dia ka no dap sa na em
kat bandej abroad dikati kata kadika kamram jong sarkar lada ka sarkar kala bakanon rakyat kita ki haidel project baro saudong kari ke jongi ke badap de kiwa kat sabupai kata kamot ke school ru ngiyo ai ke hospital ru ngiyo ai bat kita ki riu temen ru kenum dan syu kum kita ki temen ki jongi ki ba ki le pen berat no syakitu ki jakari temen nama kim dan jingmi syu Syarif Haring kita kita men kita bela yok pension ka kham he kata katulop kata kajing yok pension man ya katulop ka paki trei ha ka por dang dang khalan tika de kata kajing ruspa jong kita kiri ka pathai kita ki ba ngala ba ngan batai ba hang ni ba phin tang la ban pet na kita ki mobile ki jong phiru phila ban yo I kum kari Norway kari Switzerland kita ki de kiri beruspa ba Mat kirang dan bun kiwi kiri ru kiba kibasa ya kita kinong song shenong da kapisa ka sarkar na dong shadong. Bat kakam ka jam ru ka pahu. Bat kibriu ki oli syang abroad. Arsian lai sin chisnem ru. Mangi bat de shanish hadu lai posnem ru pat yo lai abroad. So posnem dan bela hadu lai ap ru pat yo lai. Kadai ba ka sarkar katuk ka sarkar kadu mensim haba ngi kinong song shenong ngim pendan kam hok yaki ai kita ki baka sarkar kala ai jing hikai yangi kala penlut na banta jongi tika dei kata ka ba ngawan khanang hang ni bangan ai mensim ya ka sarkar bakan pek halor katu ka project jong katu kalum pongdeng kani ka sarkar kadei ka baba khali ban siu lut ya kita ki ram kisha jong kata ka Asam ke Balatai ya kadam. Kadai ke sarkar ke ban bakhli ya kita kijing siu. Om manu-manu. Bat kadai kata ke sarkar ke bala banon ra ya kita ki project ru kiba kita ki nong song senong jongi ru kinum yakhi kinum yang persya bane benut yu ta ulum wa. Kinum benut ya kata kalum kawa. Lada kata ke sarkar kala pendap penbiang yangi ya kijing dan kam jong kisamla ki jongi. Henry ha kajing duk kajing kerdu ha kabangim dan ki kam ki jam ki samla jongi ki mi syahmat namar ba ki oi batang kita ki bana bardela ki ba pahu pahai ki kam ki jam dikata ka bangawan hang ni banga kwa ban kerpat bangan ra sya kita ki skor jong kita ki bor sarkar bakin sengap ya ki ei ki ba ngi ki long kemi ni don kajing kit khli ni don kata kajing kata kajing pangmet jing pangnut ya kita kisam la jongi kiba syuyat kam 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 jam dikata kadai kaba kita kisam la kibala ya phone yang aman takas ni ala dap da letter tak mobile kaba kisuong so bahasi pen ai kam yang kamot baman la kasngi umdai tang man takas ni man takas ni labun ba kata kamot ba kiyo I bang alami hakini kiran san bang ya lap syapang ba kidan kita ki scheme sarkar kidan kita ki lat jing ai training nak sarkar tikia phone kia kali jing mot ya kita kadai ba kila duk kila kerdu kila hiran kila hira ka kamai kadi kila hira ka khayi ka pateng kila bun kita ki longyeng ki bala mat ki jing ki bala wat ki la tang syu I nagi mobile ki nu ki bre ki bala ban ai kam ki ba thok kar hai ru la yangat lut tek samla jongi namar ba ngila poi kata ka jing duk jing kerdu ba ka sarkar jongi kam yo men siem banwan ra ya kita ki project jong ka railway ka project jong kita ki nuki project ki ba dei na banta bakin kentiu ya ki samla ki jongi tetang kata ai men sim ba ya ki samla ru bakin mi syahmat bakin ai men sim yak sarkar bat ba ngakwa ba ngam bangan ai men sim ya kita ki ba kersyan ya iba arden ru ki de ki ju hi ki ba lada iba arden in sawan ha kata ka bor kum ka ha ka bor sarkar ru kita ki samla jongi kin sayakhi kumjo kumayakhi mentahi lada ngim dei mangi kita kilong kami kiba yo I jangai ya kita ki jingdan kam ki project jong ka boarding ha kan ne ka jela ka jongi